Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ka US, kalau ong baki buat pahara jongka, kila kerwit ceki hudis, ha Gulf of Eden, ha ka arpotrik u Januari arhajar arpolai. Kat kum ka we na ki borya dari jongka US, ya ka balatif da ka Central Command. Kalau ong ha Twitter, bakum ka benta banyada ya ka jingle jingwan jongki jahat, bad ban khanglat ceki jingher thma ya ki jahat, ki bor spy jongka US, kila penjot ya ki namding jongki hudis. Kibala temu ban penjot ki jahat ha Gulf of Eden bat kibala penkrek ban sietno nadu baka Israel kalahir tma ha Gaza laong baki hudis kelayuk ban kerwit sibun ki jahat ha Red Sea kajing hir tma jong ki hudis kelay don benta bat ka tma jong ka Israel ya kinong Palestine ha Gaza Strip kat kum ki hudis jong ka Yemen ilakam baki lak thongbej ya ki jahat ki bayarap ya ka Israel bat ki badon jinga day bat ka Israel kat baki riu king atir jong ka Iran pat ilahir tmaru ya ki jahat ki bom don jinga day bat ka Israel ha Red Sea ban jubab ya ki jinghir tma jong ki hudis ha Red Sea ka US bat ki parlok jong ka kila kerwit ya ki hudis ha Yemen ha kine ki sngi baladev ka US kala jer keteng ya ki riu king atir hudis kum ka kenhun leno ki hudis kila ong baki jinghir tma ha Red Sea kim shim la sange hadu baka Israel kala sange ya ka tma ha Gaza ki jinghir tma ya ki katling ha Red Sea kila takjur ya ka kayu pateng hapdeng ki rimi ni bat ki risep ni ki dor umpning kila kiu na ki jinghir tma ya ki katling ha Red Sea